Ka Seng Khasi Laitkor Pyllun ha ka 5 tarik Naiwieng 2021 ka la ïoh ban plie ïa ka jingpynheh kamra ïa ka ïing seng kaba don ha Laitkor lyngba ka jingnoh synñiang u MLA ka Nongkrem Constituency Bah Lambor Malngiang lyngba ka skim Special Rural Work Programme 2020-2021 kaba long 5 lak tyngka. Ïa kane ka bynta jingpynheh kamra ïa ka ïing seng la wan ban plie ïa ka da u Bah Lambor Malngiang ha ka jingïadon lang u Bah Peter T Passah, BDO ka Mylliem C&RD Block, Bah Ïem Ainam Manik Syiem, Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Bah Leonard Arun Mawrie, Chairman ka Laitkor Dorbar Pyllun, bad u Bah Hambok Kharmawphlang, Secretary Lum Shillong Lum Rapleng Seng Khasi Pyllun. Nangta ki nongkitkam ka Seng Khasi Laitkor Pyllun ba kynthup ïa u Bah M Kharkongor, President, Bah T Mylliemngap, Vice President, Bah Lam Nongkhlaw, Secretary, ki riew rangbah, ki khun samla kynthup ïa kiba la ai jingrwai Seng Khasi ryngkat ki jingtem bad ki rem tynrai, ki longkmie longkpa nalor kiwei pat. Hashwa ban ai jingkren, u Bah Lambor u la aiti ïa ka kor pynsawa jingkren sha ki nongïalam ka Seng Khasi Laitkor Pyllun bad pynpaw ruh ba kum u nongïalam un ïai ai ka kti kamon ka kti kadiang ban kyrshan ïa ka seng. Kawei kaba nga kwah ban pynsngew ha khmat jong phi baroh. Katba nang ïaid ka por, katba nang tyllun ki sngi, nga lap ba ki jingrwai tynrai la sdang ban jah. Ka rim ka peit ym da kham nang ei shuh. Lada kam dei na ki hima kiba dang pynim ïa ka jinglong tynrai ka jong nga ka jong phi, mut ka jaitbynriew ka la jah. Dei namar kata nga sa ban jur ha ka por kaba ka Saint Joseph Socio Cultural Organization ki ong ba ngin hap ban ïaleit shim bynta, ngi donkam ïa ka riam tynrai. Nga ong ngan ai khie leit thied ïa ki niam tynrai bad pyndonkam hok ïa ka. Bad nga ïohi bad ynda ki la dep thied, ki thong kito ki khun samla, i phuh i phieng, im ka jaitbynriew. Dei namar kata ha kane ka por ki paralok ba ïeit, nga shu kwah ban ong ba kum u nongïalam ba dei ka jaitbynriew ka jong nga ka jong phi kiba pynlong ïa nga kumne. Lada ka ïap noh ka jaitbynriew, lada ka ïap noh ka identity, ka jingithuh ïa ka jinglong tynrai ka jong nga ka jong phi, nga ngan ym long kumne kumba nga long mynta. Dei ka jingduwai, ka jingpyrkhat, ka jingong jong i Bah Ham mynne, i ong ba ngi duwai na bynta jong phi. Ngi kyrpad ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ba un pynmih ïa ki nongïalam ki ban don ka mynsiem ban ïakyrshan lang na bynta jong kiwei. Ba ngi duwai na bynta ki nongïalam ba kin long ki nongïalam kiba kloi ban ai ka kti kadiang, ka kti kamon bad ban trei hok ïa ka kam khlem da long u nongbamsap. Ka lah ïa nga ba nga ai na pla ban ïa ka bamsap na wei ban wan ai sha phi. Kata ka long ka pop ba.